Kumba ka la don ka jingïathuhlypa na ka Baibl ba kan sa poi ka por ba ki jaitbynriew kin ïeng ïaleh ïa ka Israel. Imat kane ka thma kan lam shatai. Ha kine ki sngi ngi ïohi ba ka Israel ka im thma ïa ka Gaza, ïa ka Iran, ïa ka Lebanon. Bad kiba bun ki ri ka pyrthei ki bitar ban pynrem ïa ka jingleh jong ka. Hynrei pynban kane ka jingjia kan ïalam sha ka thma kaba U Blei u la ïathuhlypa ha u nongïathuhlypa Esekiel shaphang u Gog, uba na ka ri Magog, u syiem ka Rosh, ka Meshek bad ka Tubal, ïa ka Persia, ka Kush bad ka Put. Kine ki ri ha kine ki sngi ki lah ban dei na ka ri Russia bad katto katne tylli ki ri kiba shatei, ka Iran, ka Turkey, ka Libya, ka Sudan, Ethiopia. Ka thma na ka kitab Esekiel ka lynnong kaba 38 bad 39, kaba la ju khot ka thma jong u Gog bad u Magog, ka long ka jingïathuhlypa kaba kongsan tam jong ki por ba khatduh, kaba batai bniah ïa ka jingïatylli jong ki jaitbynriew ha ka lawei, kaba ïalam da u Gog na Magog, kaba hiar thma ïa ki Israel. Ki bor ki ban wan hiar thma kynthup ïa ka Persia, kaba long ka Iran mynta, ka Ethiopia, ka Libya bad kiwei kiwei. Ki shah pynjot pat ha ka rukom kaba palat ïa ka mariang da U Blei lyngba ki jingkhynñiuh jumai, ka dieng bad u kyndok, kaba pynskhem ïa ki jinglong syiem bad ki jinglong khuid jong U Blei ïa ki jaitbynriew baroh. Kin khreh bad kin ïalum kawei bad bun sngi kin leit ban ïaleh ïa ka ri Israel, kumba ngi ïohi mynta lyngba ka thma ka Iran, ka Russia bad ka China. Ki dei ki ri kiba mih shakhmat ban kyrshan ïa ka ri Iran. Kin kiew bad kin wan kum ka eriong, dap ïa ka ri Israel bad ki kynhun jong ki ryngkat bad kiba bun ki jaitbynriew. Hynrei kan jia ha kata ka sngi haba u Gog un wan ïaleh ïa ki Israel, U Blei un bitar bad kan kiew ha ki thliew khmut jong U Blei. Ka jingsngewskuiñ jong u bad ka ding ka jingbitar jong u ka kren, bad ha kata ka sngi kan long ka jingkhynñiuh jumai kaba khraw ha ri Israel. Kumta ki dohkha ka duriaw, ki symneng ki mrad khlaw, ki kynja ba par baroh kiba par ha ka khyndew, bad ki briew baroh kiba khyndew kin khynñiuh ha khmat jong U Blei. Bad ki lymbah kin twa, ki riat yn pynkyllon, ïa ki kynroh baroh yn pyntwa haduh khyndew. Hangne ngi sngewthuh ba kan don ka jingkhynñiuh jumai kaba jud bad kaba khraw bha ha kata ka sngi ba kan jia. Bad U Blei un pynkulmar para ma ki, bad kin ïaleh paralok ki, bad U Blei un leh ïa ki kam ba khraw, da ka un ïasaid bad u da ka khlam bad ka snam, bad un pynhap slap halor jong u, halor ki kynhun jong u, bad halor kita ki jaitbynriew kiba don ryngkat bad u, da u lapraw bad u khria bakhraw, da ka ding bad u kyndok, bad U Blei un pynkhraw ïa lade, un pynkyntang ïa lade, bad un pynbna nam ïa lade ha khmat kita kiba bun ki jaitbynriew, bad kin ïoh tip ba long ma u U Trai U Blei. Namar kata U Blei u la ïathuhlypa ïa kine ki kyntien ha u nongïathuhlypa Esekiel, ba U Blei u long pyrshah ïa u Gog, u syiem ka Rosh, Meshek bad ka Tubal. U Blei un pynphai sawdong, un ïalam, un pynwan ïa ki sha kiba kut shathie, bad un wallam sha ki lymbah ki Israel. Hynrei kumba la ïathuhlypa, kine baroh kin kyllon ïap, baroh kiba ïaleh ïa ki Israel, bad ki briew kin ïoh tip ba u long U Trai U Blei uba ïaleh ïa ki nongshun baroh. Bad ynda kut kita ki jingïaleh thma kaba khraw, ki briew kiba shong ha ka nongbah ki Israel kin mih bad kin sliew ding da kita ki tiar ïaleh, kin phang ïa ki, kin sliew ding ïa ki hynñiew snem. Kin ym donkam shuh ban khar ding na u lum lymne thoh ding na khlaw, namar kin sliew ding da kita ki atir ïapom. Kin lute ïa kita kiba lute ïa ki, bad kin kurup ïa kita kiba la kurup ïa ki ha kita ki sngi, ong U Blei. Bad un tep ïa u Gog ha Israel, ha them jong kita kiba leit jingleit sha mihngi na ka duriaw. Bad kan khang ïa kita kiba leit jingleit. Te hangta kin tep ïa u Gog bad ïa ki paidbah jong u baroh, bad kin ïakhot ïa kata ka jaka ka them Hamon Gog. Bad ka ïing Israel kin ïalong hynñiew bnai ha kaba tep ïa ki, ba kin ïoh pynkhuid ïa ki ri. Bad kan long ka nam kaba khraw ïa ki ha kata ka sngi. U Blei un ïoh burom. Bad hadien nangta U Blei un ïai leh bha ïa ki khun Israel baroh ha kita ki sngi ki ban sa wan. Te ka dei kata ka jingïathuhlypa kaban sa jia. Shen ngin sa ïohi ïa kita kiei kiei baroh. Ngim tip lano kan jia. Hynrei kumba ngi ïohi ha kine ki sngi, imat ka la jan dei ka por ba kane ka jingïatyngkhuh kan jia long shen.